kubor nakaslem jong unongsan hima. Kublay ki parlok baro mga upenchila kiyang hagani ka por nakaliang jong nongsan hima iwan ra shapi iki kubor ba kongsan jong katayo. Unong ilam jong ka All India Trinamool Congress u Derek O'Brien ulahir sa Joy banyalap election na kabinta u kertong ka TMC na ka 2 Joy constituency u Auhai Andrew Shulai. Uni unong ilam ka TMC ula kerpan ikipain ba bakin ay ka jing shanya ay ka party TMC bakan la ban wanra ay ka jing kala hapo ka jela hadin ka election. Ula ong jid yu sinteo shijur pinam yo tang yo MLA Henry pin yo ru yo MP ubanya trailang rengkat-rengkat bat u MLA Jongpi. Uni unong ilam ula kular balada u kertong ka TMC uwan hakathong jong ka jingjong unhiar sa Joy Sausin hakasisnam nagabenta ban snap ya ka kaya ka son jong kipat ba badru ban wanra ya ka roy ka par hapo ka constituency kiway di kibala ajing kren hagani ka sngi kilong u kertong ka TMC uba Auhai Andrew Shulai u MDC ka Joy Not uba Bright Star Chermang uba Madan Bai Rembai bat kiway hagajing elang kepala penyait dan uba Philemon Lingdo ha MTC stand umulong u President Jong Kaseng Voice of the People's Party uba Arden Miller Basayoman ha ka santri ubnai rempang arajar arpulai ulaong bagajing pla jong u he pulit jela ubala syaset hagini ki benai bala dep persya ki bor bahalor hapo katanat rekam kalong tang ka jing sedang ban penpan ya utha uba he haba keren hagini ka sngi na kalyang jong uba basayoman ulaong bahaman la ka way pakaway katanat rekam jong ka sorkar kala don be ka jingya pher bat ka jingya pat ya pra bat kum kalat ban penskong tho iki pat ba kaseng VPP kala wan shakman ban pengkhoj iki kenrum kenram bat ka jimbam khoj hapo ka san perthei Shushu ula kamru ba amdan ki seng san perthei hapo ka jela ki bala ban kup ya ka bor kum balong ka seng VPP laban rap uba Arden ula ongru badai tang ka seng ka bat mai kum ka VPP ka ban la ban pen bet ya ki jingduna bat ki kenrum kenram hapo ki tanar terekam jong ka sorkar ki balong ki dakmong hapo ka jela ula kinturu iki pat ba bakimdai ban sya ya lam bakla namar ki wai ki la ban kelyang ki uniform henry ka jinglong jong ubreu pat kandang ne bet kumjohi kan baka seng VPP kadai ka seng ka batmai bat ka badonru ya ka jing perkhat ka baklan haringkat ki kindon habakli laga seng VPP kan dawane em ya ka jing tokit halor ka jing sya keno uba Gabriel ki yang rai nakaliang uba basayo mo uloong baka seng ka ngit bat shania ha ka jing bishar ka bahok bat tang ka wai ukwa baka tenat ka ba penlong ya ka jing tokit kamdai ban the shiliang bat ki bor sorkar jong ka jilla u president jong ka seng Voice of the People's Party uba Arden Miller basayo mo ula plat pai ba ya ki matre kam jong ka seng ki ban sale andalayo ya ka jing jong ha ka khat santri benai rempang ar hajar ar pulai hagani ladon hadu shiphautri ki matre kam ki baka seng kala plat pai ba habaya keren bat kilat pathai khubor ka khat santri benai rempang uba Arden uloong baka seng ka angnut ban wanra ya ka jingkala hagi emnang ka salang badru ban kintiu ya ka playa rong jong ka jilla ka kamsan perthai badru ne ka benta ka bha ka mian jong ki pan ba ka jilla Ulo ong shishu baka seng ka yo ijngai baka jilla Meghalaya kan long ka baskem kan nongrim haka liang ka pisa pilan badru ban rat dingkong ya ka jinglong duk Ulo ong shishu baka jilla ka day ban don ya ki nongyelam ki baklan badru ki ba bet ka jingmod ki ban wanra ya ka shongsuk shongsan haka jilla hi baro ka way U Conrad Kongel Sangma ubalong ru menteri rangba jong ka jilla haka khat santrik ubna rempang arajar arpulai ulahir sa shalang banyalap election na kabinta u kertong ka NPP ka Martian Road ubalong ru u MLA bat MDC uba jikur merthong hagani ka sngi u Conrad Sangma hadin ba ulahir na ka helicopter hamadan jong ka school Joplang Higher Secondary School Shalang ban wan cha ka jingelang yalap election ya kertong jong ka NPP ulayai da ka kjat harinkat ban uba jigur merthong da ka jingsan ran lang ni hajar ngut ki pat ba lingba ka yo Shalang bat pinkut hamadan songsak Shalang ka balong ka jaka penlong ya ka jingelang pat ba jong ka NPP Motion Road Ka Chairperson jong ka All India Congress Committee Social Media and Digital Platform ka Supriya Srinati habaya keren bat kinong thok khubor ha ka khat santri ubnai rempang ha Congress Bhavan kalaong ba
Kathong kabaong umudi from Meghalaya kam don jingmut namar umudi uladon sansnem menshwa henrei ule ayu ya kejenla. Kejenla Meghalaya kadai ka weni kejenla ka barang duna bha ka liang ka roi ka par bat ka supriya kala ongru ba ka ei ka ba umudi ulale haki sansnem balaleng. Hagani ka sngi ka supriya kala penken mauru halor ka jingyo ke India bandon haga kerdan ka banengkong haga liang kari ka bakio tam haga perthai pat menta pat kala poi shatrai hapo ka jingelam jong umudi kala bandru halor ka jersey bamsap ka bakinrei hapo kari baro ka wei bat na ka bay lang bat u adani o balong uwei ne ki he spa tam hapo kari India ha ka balayale ban bore bat snap jar ye ki kam bamsap. Kalau ongru bagani ka sarkar hapo ka jingelam jong Narendra Modi ka klem jubab AAU pat ba bat kamkwa baka ka balajia hapo ki India kan jia kumju ya ka Meghalaya. Shushu hagani ka sngi ka supriya kala ong ba ki breu ki bajubat ya ka kam menshwa bat ki breu ki badan ya ka jingkut jingmod kilalai bat dang ne satang katu kat ningut ki ba IT shisha ya ka seng kongres ki ba try what happening ki rai raidang. Haba jubab ya ka jingkli halor ka jing no kam unong elam ba menshwa jong ka seng u Dr. Mukul Sangma nagaliang jong ka supriya kala ong bakani ka long penban kalat ya ki badang samla banya kun hagani ka election namar kumbalayo la ailat ya ki badang thamai bat ki bala slam na ka kam bat ni ki ba bun ki benta. Kalau ongru baka kongres ka ailat yang ki badang thamai ki ba kwa ban le ya ki kam ki ba thamai ki ba long shlur bat ki ba kloy ban le na ka benta upai ba bat kala penkut da ka ba ong bakam don jing thot halor ka jingmi no jong Dr. Mukul Sangma na ka seng kongres. Ka chairperson jong ka AICC social media and digital platform ka Supriya Srinate habaya kren bat ginong thok khubor ka khat santri ko banai rempang ha Congress Bhawan kala ong ba ka BJP ka don hapadeng ki jing bat ki wei di ki seng san perthai ki badon hapadeng ki jing ki long ka TMC ki ba persang ban long kata ka seng ban pla yo pat ba kat ba ka jing shisha ba ka TMC ka ka seng ka bana shabar jong ka jilla Meghalaya bat ka ka seng ka bomtip ya ki tenrai jong ka jilla kalau ongru ba ki pat ba jong ka jilla Meghalaya ki la smutho ka ban le shishu hagni ka sngi ka supriya kalau ong ba hapo kari India menta la yo bala jan man ka sngi ka don ka jing sha punjat pen pra ki yeng bani ka jing punshitom ya ki reuniam bat ki office ru kumjo bat man ka sngi ki reu rit pat ki sha thombor kalau ongru ba balai wat ha ka sngi ba kerpang jong ki mangai Kristan ka arpu santri ko banai no praru la ha ban pen pra yo durmot jong Jesus Christ bat kini ki jing baro ki pen ba la kwa ban be no ye ki reu ngai Kristan kala kinturu ki pat ba jong ke jenla ban kindit ben reu halor ki jingjia ki bala jia hapo ki jenla bat kala ong ba wat lada ki breu hapo kari ki don ye ka jinya per henrei ki don pat ka jinya seri ka supriya kala krenru halor ka jingshim sting ki he jong ki seng ki ba ai ka jinya da ye ki khna bat ki kinthei da ka ba ong ba compare la ka dei ka MSCW ne ka National Commission for Women ne wat ka NCPC aru henrei ka kamram jong ki ka long ban yada ye ki kinthei ki khna badru ban yada ye ka hok light lo jong ki henrei ki kala long pen ban ki nong ai men sim ye ka sarkar kala theru halor ka jingbam shim khia jong ki ne ki seng ya ka ka bala jia ye ki kon kinthei bat ki khna jong ka ri bat kala ongru ba ka kamram jong ki banyada amban senran ye ki kertong ne ki khot jong ka seng BJP ka hanyo trap integrated territorial organization hito ha ka khat santri ko banai rempang arajar arphulai kala hiar sha mau karwat Southwest Khasi Hills district ban pensotho e ki pat ba ka Southwest Khasi Hills halor kumno banjet ya ki nongmi khmat ne ka binta ka ne election arajar arphulai uba don bok dekhar president barangba ka seng haba ajing kren ula kintu ki pat ba ka than mau karwat baki dei banjet ki nongyelam ki bala nangla start day de ki thlong khanang bakin la ban thau ai badru ban yo ya krenno ya ka bha thung kam thung jam na ka reservation policy ka ba hadu menta kadang long be an ong uba don bok u general secretary jong ka seng all India Trinamool Congress u Abhishek Banerjee haba kren na ka jingelang pat ba ka bala long ha ka khan re tarik ubnai rempang arajar arphulai ha ampati bat William Nagar ula ong ba ai ba ha kani ka kinti ka ba menta ki pat ba kin pentre kam ni ka thong ka ba ong what vote tang banji
Henry ban kentai badru ban penshitom ya ki nong bam sap ki balong ki nong yalam jong ka seng BJP bat ka NPP ki bala shet kala ya ka jinla Meghalaya. Hagari ka sngi na kalyang jong Abhishek ula kenturu ya ki pat ba bakin je jo nong mikmat ubala ban pun urlong ni ki jingkular. Haba kedau ya ke jing deko kerukom terekam jong ke sorkar MDA hapo ke jenla ula kintu ya ki pat ba bakin ai ke jing sneng ya ke sorkar haga arpo hunyo tere ubnai rempang ar hajar arpo lai. Shusho ula ongru balada ka TMC ka wan haga bor kan penorlong ya baro ki jingkular kamtam ke maikat bat ke wikat bat yakine an penterekam hapo ubnai benengkong haden bawan haga bor. Ula theru yo Konrad Sangma kumno ba uhak ban pendem tedong hakamat ke BJP ke bana Delhi badru negati baru haban penya je ke sorkar ke bala dep ban kerwat sabi lapa damanore. Hagane ke sngi u Abhishek ula le jingoru ye ki jaka ki badan shi ki kendong kenserar ban ye keren badru ban pensungutho ye ki pajba halor ki jingang no jong ka seng TMC badru ki shipodli ki kular ki bakala khlei. Shusho Abhishek ula kintu ki pajba bakin ai ke jing kersanya ke seng TMC kenang ban la ban wanra ye shibon ki kampen roi hapo ke jenla lemkum ta ki pajba ke jenla kin haban ai jubab ya ke pateng banwan. Di prolog dagi ki kubor ngila poisha ka pakut kada do bangina syambyang la syam kayo ni ai kublai byang ya pi sa sin paro.